ka lumpung le kai bol ka ba he ka ba ladu kan khuri ka khusnam ka ba arlak san pho hajar tingka haringkat bat ka trophy bat ka ba wan ba ar kan khuri ka khusnam ka pisa ba shilak san pho hajar tingka haringkat bat ka trophy ka banlong hamadan kurkalang bhoirambong bala penyai da kasnong lom dai khla bhoirambong ya kate ka lumpung la trelang bat ki mau bersiu bala penbait ru da ka knockout system ka bairung sha katai ka lempung kan long san hajar tengka ka wei ka kunhun bat ka tarik ba khadu ban priang ya ka bairung kum ki kunhun lekai kan long halane shwa ka shipho tarik risau ar hajar ar wei ki mau bersiu ka dei ka kunhun jong ki laingut ki rang samla ki ba penya ya katai ka lempung lekai bat ki tu ki ba kwa jingtep khambria shapang katai ka lempung kin shufon ru ha ki ne ki number phone phra khandai nyo sau nyo not pra kandai san riu lani pra sao iwe san not iwe riu san not kandai but lani riu not kandai ar nyo lai nyo ar shim ya ka kabu yo pin bhano sep hagate ka lempung khublei shibun